Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng jong ki Dr. Ayush ya kabalatip kum ka Ayush Medical Association of Meghalaya ha ukarwo khubor bala penmi loong bahadian gajingya kendu bat gajingya keren ka Bniah bat ka menteri ka tanat ka kot ka khya ka Dr. Mazal Ampareen lingdo ha ka khat khandai tarik urempang arja arpasaw na kalyang kaseng ka lakhot ya ka menteri sha gajingya lang ka bala long ha hol jong ka secretariat ha ka arpo khandai tarik urempang arja arpasaw Hakaba hagani ke jingalang la don lang ringkat kinong yalam ka AMAM kidakot nang ta u Dr. Joram Beda Commissioner and Secretary jong katanat ka kot ka khya bat ubalong ru kum u Director of Ayush ka DHSMI katanat ka kot ka khya ka Dr. Rilinti Lingdo bat kiwe ki he officer bat Dr. jong ka jala Hagani ke jingalang la kran shapang kamat ka bede bat ka jingbom don ka an jong ka rukom trikam na ka benta ki Dr. Ayush kumba don lang kiwe ki doktor hakarukam trekam jong ka sorkar bat la kran ru shapang ka jingdu nong na ka daw ka jingslam ban pentrekam ya ka service rule ka bana du usnam arajar phra ka balong ka linti baka hapdeng hakabede bat ka jing thap kam ya ki doktor ki bade ki Ayush hakitanat ka kot ka khya jong ka sorkar kumta habayade bat ka ne na kalyang ka AMAM kalkarpat ya ka sorkar ban pentrekam kham kloy ya ka service rule namar kalong ke badan kam ban penyat syakmat ya ka kam bat ban buru ya ka tanat rekam jong ki Dr. Ayush. Kat tu kat ni na kijing ajing mut balawan ra da ka seng AMAM kalong ban penbet ya ka service rule kenang bakan ya hap la dadon ka tanat rekam jong ka Ayush ka ban sa penmi da ka sorkar. Na kalyang ka menteri ka kong Ampareen kala Kular ban Shimkhia da ka baong bakum ka tanat bat ka sorkar kanya le kat bala ban buddin ya ki AKA nakabenta banla ban penkiu syakmat ya ka kam bat kenturu ya ka AMAM bakan don ke jingshan ya ka sorkar nakabenta ban le ya ka badan kam ka Dr. Ampareen ka loong ru bai ka service rule ladap ban bisha da ka tanat rekam ka badai pet bat kan sakhot biang ya ka seng AMAM sya ka jingyalang nakabenta ban ya kren khatdu syapang ka service rule haswa ban pentrekam pura ya ka kenang baki kam ki ba sa teng ha ka bede ba ka jing thap kam Anla ano ban pendap kam kloy hapo uni usnam.